Kinong tray jong ka GVK EMRI kila ay por sitayaw ya ka sarkar Meghalaya ban pensay halo ka jing beteng biang ka contract bat ka GVK EMRI ya ka emergency service hakani ka jala bat halor ki mat jing dawa jong ki balabu hakmat jong ka sarkar. Ya kane kini kinong tray jong ka GVK EMRI kila penpau lemba kinong patay kubor hakasngi baka contract hapadeng ka sarkar Meghalaya bat ka GVK EMRI kalakutno. Hakaji kendu bat kenong pathai kubor ke jala hakalai phawai tarik ubnal ber arhajar phawai kinu alam jong ke GVK EMRI ki bahapo ka satri jong ke Meghalaya EMRI Workers Union hapo ka jinglam khamat da ka president ikong MCM le kelaya thu bahakan de ka sngi kalai phawai tarik ubnal ber arhajar phawai ka jing scholar hapadeng ke GVK EMRI bat ka sarkar Meghalaya ban penya ya ki emergency service hakane ka jala kalakun. Hendrai kala yok jing tep ba ka sarkar kala beteng ya kene ke jing te kat ba ya ki kendon jung ke jing te pan empat pensai setia haduk menta. Kumta na kaliang kene ka kenhun kala dawa na ka sarkar ban pensai ba haduk kat no snem la beteng ya kene ka contract. Kene ka kenhun jong ke Meghalaya EMRI Workers Union kalapen kan mauru ya ka sarkar banadu ka snem araja khat pra kene ka kenhun kala dawa ban penya hino ya ke emergency service hakane ka jalla ka sarkar hendrai ka ai ka ba ka sarkar kala rai ka sarkar kampat pensai watla ya kene ka phangla ya tairu ha ka dor bar mang tengka ka badang shudepsen ka balawanra da kalyang persa. Kani ka kenhun kala panjing pensairu na ka sarkar bahadien ka dor bar mang tengka lara ne em ya kani ka mat banyak keren halor ka jing e kinong tray ka GVK EMRI ha ka jing alang jong ka kenhun menteri. Kini kino alam jong ke Meghalaya EMRI Workers Union hakani kasngi kala kentu ya ka sarkar bakan simkia ya ki mat jing dawa jong ki namar kem kwa bakasin jam jong ke jing ya ki ka bakin sim hadin da ka jing bombansi kan kta apat ya ka yap ka im jong ki pai ba ka jela kila ra hatu kila kala adab ka assembly session menta ka cabinet meeting kala adab ya ni em ha cabinet meeting kila ra ni em ya kani ka jing e jongi ka jing ya kan kelas dang ni em batkin kran syapang kani ka issue ka jongi ti namar ba syukwa jik aban syupen ken mau ba menta ka sngihi ka dika live hoi tarik benai march kala kut ka contract bat kani ka GVK so nang ni syakmat ngi ko ban tip ken ba ka sarkar kan le ayu bat ka sarkar hi ban ayangi kata ka jing pensyai halor jong kini ke ekim dei bakin sngap jar nama ba lada ki sngap jar ti kum bai ong mai ngim ka government kam shong klik ti mo ti kat ni ngi lale ke agitation jong ina do ki arah jar khat pra ti ngi kwa ban batai ken ba na do arah jar khat pra yong bangi klam shong klik ti hado mentai yong ban yu ti nang ni syakmat ru long lada kat ni ngi fight ru ngi dan be ka peaceful agitation ngim pen klumal ngiat bit da ka jing long ka long peace kan ka jing ya ki ka jongi ti menta pa deu long ngi request kan na kalyang jongi ba wat nom ai kan kata kalat yang iba ngin ya chaka strong agitation ba kan wan pa de ka ka jing thut ha ka service ka jongi na mar ka ni ka service jongi ka de ka essential service nakadaw kat ni ngi ngap jar de nakadaw bangi perkhat ya upat ba ngidang wa ki lama yong jongi na mar kat ni ka jing ka ba ha ar hajar khat khandai ondang ila resume ka duty jongi mo ti ki ong ban yu ki klem yo ka ki shat klai yang ya ka baki la dawa long kla shat klai yang ki klem ai ka ki ong bakin pen ki kata 10% like 4% ru ki klem yu ki stop no man hakani ki ong ba ngim ai shu ngim dan fun so ya kata hi ka menta ngi kwa tang ka jing pensai ti ngila sngap ya ka jing ut ka jongki ban ngila long ka meeting la bunsit ada mengela sngap yu gila don ru ka bajing ya sutu jumut bagi don kam tang kata ke increment ke jongki ngila ekran ya kata ru tinga nget bai kata ka bangila dep mensyuah ka meeting ka dep long bat ke GBK bat ki tu ki employees association kladon ke jingtran kladon ha jing ya sutu ru ha tu ko por ti adu menta ka position ya kata stambang haban review biang ke meeting